Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ngi sngewthuh ïa ka jingpang jong phi, ki nongtrei ki nongbylla. Ngi sngewthuh ïa kata. Ka Joint Action Committee jong ka Stone Crusher Owner bad Stone Quarry Owner Worker Association East Khasi Hills, ha ka jingïalang kaba long mynta ka sngi, ka 9 tarik u Nailar, ki la rai ba naduh ka 20 tarik kin pynlong da ka jingsangeh trei maw trei shyiap, tad haduh ba ka sorkar kan pynbna da kumwei pat. Ïa kane ka rai la shim ha ka jingïalang kaba long mynta ka sngi ha Lad Nongkrem, ban ïakren janai halor ka jingkhang jong ka sorkar ïa ka kam tih maw tih shyiap, ha kaba ki kynhun seng na kylleng ki jaka ki la poi sha kane ka jingïalang. Ha kane ka jingïalang ki la ïakren sani bha halor ki rule ba ka sorkar ka la pynmih kum ka quarry permit, bad na ka jingïalang kim shym la pdiang satia ïa kane ka permit ba la pynmih da ka sorkar jylla. Hynrei ki la kyntu ba ka sorkar kan leh ka jingpynkylla halor kane ka rule ba ka la pynmih. Ki nongïalam jong ka kynhun ki la pynpaw ba ka sorkar ka ai challan ïa kiba khaïi sha Bangladesh kim sngew ei ei, hynrei ïa ki paidbah kiba dei ki local bad kiba kit bad khaïi hapoh ka jylla ki pyrshah jur lada ki ai challan. Ngin ai ka jingpynbna ba naduh la shisngi kan ym, ngin don beit da ka strike da ka mon laitluid ka jong ngi. Bad na ka liang jong ngi nongïalam ngin leit sha ka sorkar ban pynkhreh ïa ka jingthoh. Ka biang? Jai jai kaba kan long kaba jop. Namar kata ngi don kane ka jingong lah kaba khun suki ban ïa kaba kdiah jubor. Kata ka dei ka khubor na ka liang jong ngi kum ki nongïalam. Kren jai jai lada don ki company, kren jai jai lada don ki kali kaba wan jubor na kiwei ki jaka, kren jai jai na ka bynta jong ki. Phi lah ban pynlait la shisngi ha ka sien ba nyngkong, hynrei ka sien ba ar wat sngewsih ei shuh. Ngim kwah shuh ban ïohi ka dur khmat jong phi ban kynmaw. Tad haduh ba ka sorkar kan da pynkylla ïa kane ka rai. Masi na ngi ki jingïalang na ka paidbah ka long ba ka sorkar kan shim khia ïa kane ka rules jong ka, ka triple MCR 2016. Na ka liang jong ngi ki paidbah ngim lah shuh hi ban trei namar ba ngim lah hi ban ïa ïaid lait na kane ka rules namar ka long ba ïaid sha ka ngim don na shuh. Ka message kaba ngi ai sha paidbah ka long ba ngin strike beit ma naduh West Khasi Hills, East Khasi Hills. Tad haduh kaba ïoh da ka jingkren. Ka rai te ka dei ka rai ka jong paidbah, ka dei ka rai ka dei ka jingïalang ka si ka long ba da ka mon sngewbha jong paidbah ngin strike beit ka jingpynmih maw pynmih shyiap naduh la shisngi. La shisngi janmiet. Te kane ka 20 tarik janmiet. Tad haduh ka sorkar kan. Ngin sa peit lada ka sorkar ka la khot ïakren, ngin sa peit. Ka sienjam ka long ba ngin ïoh ïa kata ka jingtrei laitluid ka jong ka traditional mining kaba ngi ju trei ïa pateng na ka ïing ka sem ngi ju. Kata ka don ka jingkhot ngin leit. Ngi long la kloi ban leit. Ïa ba ka sorkar ka la phah kem lut, seize lut ïa ki shyiap, ïa ki maw, ha kata ruh wan ban pynwit bad haduh ki trok ruh la pan challan. Te ne ka jingpynlong ïa kane ka jingpynlong ka long ba ngin rai. Te ka rai kaba khadduh mynne kaba ngi rai ka long ba ngin khang noh ïa supply ïa u shyiap ïa u maw. Kam dei tang ma ngi. Hynrei haduh kine ki company kiba trei ïa u surok ruh ki dei ban khang lang. Khnang ba kan ym ktah ïa ngi. Namar lada khang tang ma ngi, ki dei mining kim khang kam jing. Ngi kwah beit ba haba khang, khang lut baroh beit. Te lem ba ka jingtrei lang ngi leit da kaba jai jai ban leit ban ïakynduh ïa ki company ba kin dei ban khang beit haduh, tad haduh ba ka sorkar kan khot. Ka jingtrei kam kan long beit ha baroh ki district kiba dei hapoh jong Khasi Hills. Jong Khasi Hills, Khasi Hills.